Ka lempung ilaka cricket kebelawan simenta daki live nutri ki club kabela tip kum ka 5 T20 cricket tournament arajar arway kabela penia da ka kerku lang welfare and development society kala sedang ne kesingi hanong thomai sning ha kabau vice president ka Meghalaya cricket association uba dipul lentatiang ulalong kum kongsan ha ka jingdon lengkat lang vice president ka Riboy district association ba Carmen Yuria bat ucerman ka umling sinar di blok ba Biren Singkli kum kisembut kongsan. Kani kalempung ilaka cricket kat kum kecing patai jong cerman ke society uba di ar nong sili lapen long kenang banla ban ai ya karansan ya kisam la ilaka cricket ha ka juk opor ban lum ya keseniang nak ai kwami nakani kalempung ban kersian ya kecing te ya ka yeng mani pestrian jong ka balang long thmai sning Gajah, azan. Kibal ajing kan hakani kesingi kila banjur halor ke jingdon kam ban pentebet ya kani ke jingle akai na ka daw jong ke jingyo jong itu jong ke MCA na ka BCCI ila pen kem hakini kindiat senam kibla dap ta ke jing angnot bat ke jing tmu ko bha ka long manginum dei ban pendu mensiem ye ki bobon ki samla ki badon ye kini ke sap ka kerpang ha ka ban yele akai cricket amar ki senam ki ba menchua pot ba ngi dang yele akai ken mau ke ni ke jaka kampat dalong than hadu kat ni dei mentangi ladon ke jaka song ke ta ke syat ka ba ini yo ban ye song kum ni dei menchuang hap she song hamadan kat cebayo dei nak sokmen ba ini nak kapor habede ba ke jingila kai kala nang kio kumtahi ka Riboy district cricket association ba dipol ilong lang kum vice president jong ka cricket association jong ka district nila juya le nak kapor kumno ban penang ban penwandur ban pen bhai ya kene ka jingila kai po district bat menta ni thui pi ngila don la ka jong ka madan ngila don la ka jong ka office sante umbuda bat ngila nang penyar ya ka kom trikam ka jongi bat ngila yo ki dekhot ki betre minat shet rem namenta kene ka jingila kai ka ban sala ban pelong ka wei na ka jingila kai ka ban ai kam ai jam ki kun samla jong ka Riboy district ka jongi ba so phla kalong na ka tim Meghalaya jungi di ka Southwest Kasil ka district ulang Shumi Sian ndai khandai ngut state player kimi na po Southwest Kasil kena Riboy dang nil ini kerman hagi snam ki adin bansawan kin sai babun ki sai menta binang mi ki ken thero ki banisim la kai cricket anong po na stang ya kucing kam mentala sistem dunai deng lai laki spa ngut ki la stang bandon ini kerman do housing area ro kin stang mentele ya ka kanet practice insa i ba ki kun samla la ki hap ki balik insa tang man pas speed ha ka cricket